khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Balang Presbyterian Nongkhlaw, Nongkhlaw Presbytery, Nongstoiñ, West Khasi Hills, kum shi bynta ban pdiang ïa ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi, ka ban long naduh ka 3 haduh ka 5 tarik u Nailaber 2023, hapoh ka balang ka la pynkhreh shait shait. Bad haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Pastor GML Mawlot, uba dei u pastor ba peit ïa ka Balang Presbyterian Nongkhlaw, u la ong ba kum ka balang ka don ban ai jingtip sha kiba wan jingïaseng kiba kynthup naduh ki pastor, ki dkhot, ki delegates bad ruh ki paidbah. Katto katne na ki jingpynshai halor ka rukom ïaid lynti ki paidbah ka long ba kiba wan na Shillong kin ïaid na Mairang, Nongkasen, sha kadiang jong ka surok Laitkse, bad sha kamon na lad Laitkse sha Mawkaton, Mawshongkhyndew, Mawsnarri, sha Mynni Mawbri, Jaidoh Mawthungkper, Nongkynjang, kaba don ha Nongkhlaw. Kiba wan na ka thaiñ Mawkyrwat kin hap ban ïaid ïa ka Nongstoiñ sha Rangblang, sha Nonglwai bad sha Nongkhlaw. Shuh shuh kiba na Nongstoiñ kin hap ban kiew ïa ka lynti Mawkyrwat sha Nongjylleh Mawthungkper, sha Nongkynjang, sha Nongkhlaw kaba jngai kumba 13 kilometer. Ha kane ka sngi na ka liang jong ka balang ka la kyrpad ruh ïa ki paidbah kiba wan jingïaseng ha ka sngi U Blei ban ym ïa shongkhia bad shongkhapniah shaba palat ha ki kali ne ban shong overload, namar ka surok ka long kaba rit bad khnang ban lait na kino kino ki jingjia kiba sngewsih. Ïa ka jingtip ba kham bniah ïa katei ka shnong, ki paidbah ki lah ban wad na Google da kaba thoh Nongkhlaw 793119, khnang ban pynsuk ïa ki paidbah kiba wan jingïaseng. Namar ka shnong Nongkhlaw kam dei ka Nongkhlaw kaba don hajan Mairang, hynrei ka dei ka Nongkhlaw kaba don shajan Nongstoiñ. Kane ka dei ka jingpyntip ïa ki dkhot bad ki delegate baroh kiba wan sha ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi kaba 21, kaban long ha ka Balang Presbyterian Nongkhlaw, Nongkhlaw Presbytery ha ki tarik 3 haduh 5 March 2023. Kane ka jingpyntip ka long ba phin tip ïa ki lynti ba phi dei ban ïaid. Kata ka long ba kiba wan na Shillong kin sngewbha ban ïaid beit na ka surok National Highway Shillong Nongstoiñ bad ynda poi ha Nongkasen sa rung sha ka lad kadiang. Bad da la ïaid da la poi ha ka lad kaban leit sha Laitkse, rung sha Mawkaton bad phin poi ha Kynroh, Nongkynjang haduh Nongkhlaw bad ka jingjngai ka long kumba 90 kilometer eiei. Ki jingdonkam ba ngi dei ban tip ki long ba kito kiba wan ha ka sngi U Trai khamtam ki paidbah, ngi kyrpad ïa ki ba la kumno kumno kin ym ïa shong khapngiah ha ki kali haba ki wan, khnang ba kin lait na kino kino ki jingjia kiba sngewsih. Kumba ngi ïohi ruh ha ki jingjia kiba dang shen ha ki presbytery, namar ka jingïashong khapngiah ka wanrah ka jingjia kaba kum kato ka jingjia ba pynsngewsih. Nangta ka long ruh ka jingpynkynmaw ba kiba wan kin kiar ban wan da ki trok, hynrei khamtam kin wan da kiwei pat ki jait kali lada long kaba lah. Bad ruh ha kajuh ka por ba ban kham poi kloi sha ka parking, ban kham lait ruh na ka block, lada long kaba lah kiba wan na Shillong ka la kham jngai da ïaid na Mawkyrwat, wan na ka thaiñ Mairang ruh kin ïaid na ka National Highway Nongstoiñ bad rung hi ha Nongkasen sha Mawkaton kumjuh. Nangta kiba wan na thaiñ Mawkyrwat kin sngewbha ban ïaid beit na ka surok Mawkyrwat Nongstoiñ haduh Kynroh, phin poi ha Nongkhlaw. Ka jingjngai ka long kumba 40 kilometer eiei. Nangta kito kiba wan na Nongstoiñ ka jngai kumba 13 kilometer na Nongstoiñ sha Nongkhlaw.